Yang in lai no. Kena jing bampan. Pim bam se. Pe jonganga le bam lut barok. Lai la hi am. Dan kibriu ki bamyo tamban bam. Ngakran ye gajing shisha. Ngau bahai rap te jhor. Ngau bahai ram nado menni ngam yok ban bam. Ai bau blai un ku ye phi. Mo hem Oi to ku bla shi bon. phi mot ban le kumne. Le te jhor. Phi dang rit balat balai phi haban de jhor shi ai me jong phi. Im don me shu. Ngakwa ban adom yeki. Be I nga ban ra coffee phi. Thank you. An phai bian da no lap bạch lap đằng Jingieid ba có đời. Vicky. Em ngap yang Ye thoi shu nga ka ai balaji ai phi. Ki jing sao si hanga ki pan.